Blay pi barok ye pai wei ki prasamla jong ke Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 6 nakaliang jingi akabanangkong ni ay ke jing blay snem thamai basuk at bakmen ya pi barok ye pai wei akan ekapor ngashim ya kan ekalat bankot banwer sabhai pi barok ki prasamla panwan simbenta aka youth convention kabanlong nadu ka kat artrik hadu kat sautrik ta ubenai Januari arajar apusau alum sinai parish umdan bat kumjuru aka juga por ngakot ngawer sabha ya pi barok ki paj rungik ki bahap apo gazon bat nabar ka zonro panwan ban sakilang akasi bakut jong kaneka convention jengi bat kumjuru ngikot ngewer sabhai pi barok ki paj rungit ki bahap apo gazun panwan ban sakilang akasi bakut jong ka convention jengi ka badai ka kat sauterik nadu ka mas bakut bat ka jing mane sakramen bat ka youth conference bat ka jing wan ka jong pi akan ekasi kan pen kraw bat pen kemen yang ni kun samla kajing wan po jong ki samla delegates kan long nadu ka kat arterik Januari ada arpsau bat ka registration nam ta jong ki kan long nadu ka por kat arbajen opai sngi ka inauguration lane ka jing pli ya kan ka youth convention kan long ha ka por arbajen opai sngi dai local MLA jongi iba Meral Bons MLA jong kanong po constituency kumta la karpat ya baro ki samla banyapoi ha ka por ka biang ha ka te ka sngi bat ka parking na benta ki kali ki bawan ha ka siublay kelong kumne na benta ki kali rit kinrong bait hapo kamadan football umdan na benta ki boss ki man rapik bat ki we kinrong ha ki lentisnong jong kumdan bat kumjuru ha kalenti ka balej na umdan syamarman bat ha kate kasni kin sadon ki volunteer ki ban penbet na benta jongki kumta nakaliang jengi sa sisin ni kerpat ye pi ki prasamla ki bahap apo gazun jengi kentup ya kum kadhor ka bernihat kanong po bat ko umdan bakin wan simbenta akade kasngi adu kasngi ka bastang